Kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka ai channel siang ba subscribe na manta Lada pis dang mapi ngin pangkut mangi ong ka KSU ya Karbi Student Association hadin ke jingput bat hiat pat ba ki chai bru Karbi ha ki snong la pangap ban lit pom ya ki tan riding ban kulun ya ki jaka jong gari kasi jongi kum si penta bat snok tilang bat ke snong la pangap ban yada yala ka jong ka de ku siap yala ka jong ka chai bru na kaliang jong ka KSU nam dong area unit kala leit ban ban pha ya ki lai ngut ki Karbi ki betemu ban lei se jawai lada pis dang mapi ngin pangkut mangi kane kalong kubor sya barok ki Karbi lada mapi pidon ya ka Karbi Student Association mangiru ngi don ya kasi Student Union lada pi kwa ban ya tangku bat ngi kumpat cepen kan mau ba dang hakine ki kindet singi baladep hadin baka snong la pangap kaladep bantung ya kita tan radi hanrei na kaliang jong kajai bru Karbi ki lei ban jenrat bat ban phut ya kine ki ding ha snong la pangap ka balathung tak ka snong la pangap na kaliang jong snong la pangap mar sinyo jing tip ya kane ki jing hia jong ki Karbi ban phut ya kine ki tan riding balathung ha ki snong la pangap na kaliang jong nang chong snong ki lei ban hia se te ke jaka bat kala poi pen ban sya ka jing sya telun mau ha ki Karbi bat hakane ki jing jia kladon ka thama kitin ka bajur apa dang ki snong la pangap bat ki Karbi hanrei lala ban timno ya kane ka jing jia na ka jing don lang jong ki purlit na arteli ki jela